try saya sit pat ngai ke beli pi baro ha kerteng ke badun portam ko jong jisu ta ni video ngan betai pi lada pi phohsniew ba shah dait thliem lada pi phohsniew ba shah dait thliem pi de ban tip ye ke ni ke wei ba pi la le pop ka pop ka la dat ye pi ti kata ka de ke jing mot jong ke jing phohsniew ka ba pi phohsniew ba shah dait u thliem te la da pi yo I pat ba shah dait u thliem ke na pok jat jong pi te on la shah dait u thliem na jat jong pi shim ke na kamlo bat shim na kamlo bat pi ber ba ndar ber u thliem u no u yap no ka jing mot ka mot ba ka pop ka wan be ban sno hau briu te hen rei ka tien ka jong play pat ka pen khoj ka ni ka pop ka dan hangi da ka bangi puli ba hai ka tien ka jong play te kata ka jing mot te onda pi phohsniew ki jing phohsniew ki basniew te kamut re ba pi dai ki briu ki basniew te hen rei ya ka e ka ba jam ne ken kamut men ne step haduh spit damit kamut ka don ka e ka ba pi le pop te men step pat pi la phohsniew ka basniew kamut ba ublei usneng ken upen I ye pi pet menen pi la le ka e ka bom dai yit ya la de hang no pi bakla kum ha ka por pi sedang ken ma yit nat tu mestep haduh damit pi le ayu mat pin salap bet ba pi la le ka do ra ka no ka pop onda pi la lam te pi ong ke jisu ya rap inga ba ya ka ne ka ju hi ka pop nganam le shu te hen re ha jing long priu te teng pi le pop hi bat man ba pi le pop pin phohsniew bi ki jing phohsniew ki bom ya dei kat ba kum kamon ka jong play te ha ba pi le pa de ka ba ha pin yu I ki ba ha te pi la ban comments sapo ki comments ki jong pi ki jing phohsniew ki jong pi bat ngan yo ru ban batai ki jing mot jong ki jing phohsniew bat kini ki jing batai kin ya dei ru bat ki jing phohsniew jong no hadin habut anda pi phohsniew phim dan kam shu ban kali yang ngana mal pale pi la tip kan ya ki jing mot jong ki jing phohsniew te yo don ki badang wan thamai po ka channel ka jongi te kwa ban pen tip chapi bangi ai bon jat ki dawai ki ba pi tip haru ho oj bat dan pon ru ki dawai ki bangi dang pen mit thamai ti ki dawai ki bala khamrim te ka de ka pniang mi snyu ka ba ha pi shim ye ka pniang mi snyu pi ha ban pan lang bat ka snat bat u powder bat ka pniang te da pi shim ya u pniang nyu le te pi shim lang u shampoo ka snat ka pniang nyu le te da de ki bom kwa da ban ta hena te shim da u powder pen sang ya jing hap la da pi hap snyu te la da pi kwa ta hena shim u powder yong bat u shim powder yong bat u hena te mlong shu ban penan kam de ki wei pat ki shampoo la ne de ki wei pat ki sabon te phila ban yo ki tu ki sabon ki jongi te ka pniang sinus ru ngi bu te ka wai pangmat phi ha ban chim lang ba ka wai jak tha te la da jak tha la da tersan ka met ka phat pat ka mut ka tu pat tang ka wai jak tha hi ka la biang te u do wai mau ru u ya dei ha u khlai ha u sang ru u ya dei hi te dawai BP dawai shini te ki tu ki dawai ki ban pen has ne do te ki dawai baniat la ne ban penja ka jing smash turu la ne udah wai khat te ni ai ki dawai piles ru te ni ai ki dawai etla ru te ni ai ki ni dawai ki ba phila ban yo na po mod pran sngi ningkong haduh sing thodeng te na po juwai man la ka sngi lait no ta ka sngi utrai na po kleriat te na po sora na mairang na nong ston na po banyun na po marbanyang senyong na tu na po sadaw na tu na po la gem ru phila ban yo e ki dawai ki jongi te ki badan kam jing dawai ngi sa sha ne po nyo khwan te man ta ka surok ka khambiang hi bam pat slap te ka khambiang hi te da kwa ban ye kendo ya nga phi ban phone chwa yo bangam don ha yeng hi sngi chwa phi ban ya kut lupa bat nga la da phi kwa ban man kendo inga shne te ki badan kam ya ka dawai ya ki dawai te ka mot da pi shim be satu rum lele retang ki badan kam jing dawai phi kwa ban wan chane te phila ban wan chane te na ka banta ki mat jing dawai phila ban pha message hapo comments la ne phila ban pha message hapo WhatsApp la ne phila ban pha message be hapo message te ngin yo ban dawai na ka banta ka jong phi te compare la dang yo ban puli ngam yo ban puli ru dang yo ban puli ngala shime du ki kerteng ki jong phi la dang am yo ru ngala dawai bi hi hau play ba uble unyo ban ngap ikitu ki jing dawai jong ki bala ai ka request nga wat haba ngam yo kalat ban puli ru te wat nam skoi e la ngam yo ban puli na marten te ki bon e ki message ngam yo ban puli han rewe ba phila pha
te hapo ka jing dawai ni la yo be hi ban dawai na ka bentai ki prayer request baro ki ban yo te tang kata hi ble ban kur khui phi barakhat ya ro itra